program man kit kit riang ini kun samla ki jongi ngangi skam bu ble nong bu nong thau don lang bat ki bat kin yo ya kamet ko bukot kya kham tam me kin yo kun wan ra kan nam ko burom ka shnong ki baro ko ka jala ko Haswa baki laingot kinong jingi kin mi na kajala banet ya shimbenta hak jingi kop jingi hak national game nek sngi ka nyautrap youth council kala ai jingi rap ya kini ki samla kum ka jing ai men siem ya ki laingot ki samla ki banet mi khmat ya kajala ban ya shimbenta hak 36 national games aquatic championship ka ban long ha Gujarat ki kentop ya uban penchangan singwan ka pryang suklang singwan bat ka Mary June singwan General Secretary ke HYC uba Roy ku Parson Ram ulapan pau ka jing snow sarong halor ka jing shajet ki samla na ka thain shela ban mi khmat ya ka jilla ba ulakit bok kit riang ya kini ki samla ba kin tray shitom ban yo khore ki takma ha ka ne ka jing yakop ka jing jingi hawa bat ha swimming pool ka ya pher bha kumta ka seng kan shim khia ha ka bandawa na ka sarkar banbu ya ka jaka kilan met ka babyang hasela khnang bakinong jingi kin yo ban pindon kam ya ka ini program balikot ke mga ong ide program di ba nakaliang ka unit na po sila ide kita ka jingpin kadi kita ka jingai ba kini ikon samla na kaniga jai review new trip joni iban represent ya ka jelam sa Gujarat ban nakalian kaseng idai ni jing ai baret te punta nga khot ye phi ba suba ban pidang ni jing ai baret ya ka ba nakalian jong spiral ba roy pasendem ibalo ko jo por i trai snong te na po sela iban ai ka jing ai sno ba ye phi te punta nga khot ya iban penchingan singwan ba in wan ban pidang ni lam jing ai Kiam sukulang singwan dia minta apa saya Mary June singwan nakaliang jong ka HYC Shela area unit kalau penbet yang ni program ka bakarpang hakani kasi wat na kaliang jong kinoy lam jong unit kimla panil don bentalang bangi ni sini kita ki bom la kya re mga kumunoy lam jong seng kajuk popor kumu we ni kit hot bikin ong shnong jong ka shela gro away so banwan hakani ka por ban shime ni ka benta na ka benta ka shela area unit hi bro away kaseng nakapor sa kapor ni ju mi shakman ban penpau ya ki jingslo ki jongi ka sarkar kham tame ba ka sarkar ka de ban phai khmat lem bai de bat ki kamele kai hakani ka jala ka jongi kumunong shong shnong ning kong e amso khlemla ban pa ka jing so sarong ba ki kun samla ki jongi na po shela kham tame akini isnam ki ba menta kilami shakman ban pa ya kasap katalen ka jongi kham tame bai de bat kani ka jing yakop jingi lan ning ka swimming competition kumba shu pentep epi hakani ka Meglia Games ka badang syudam isu sarong ban ong ba ki khna na po shnong kumba shiphotli ki medal kila wanra namta ka shnong ka thawi bro khowe lightly kila yo ki gold medal santli ki silver kumjuru artli ki bronze ti mdai tang kata ka kut ka jingale ya shimbenta ka jongki ki national competition ba fair hakini ki sngi ki banai ka bala dabru kila ya sedang ban ya shimbenta bat ni so sarong bahag ni kenti upamantar sa shisien pan na ki saungut ki nongmi khmat dan ki nongle akai ki bani sim benta ka national aquatic championship ka banlong hapo Gujarat ni so sarong ban ong balaingut na kita ki nong mi khmat ka jala ki te na ka snong ka jongi maso ban panpau ya ka jing ai khuble ka kerpang ya ki noyalam jong ka ni ka club ka bala betin lenti ya kini ki khun samla jong snong maso ban ai khuble kerpang ya kini khun samla jong kasnong ki bayatre sitom nakasngi kumno ban pentebet ya ladi hakani ka jingele kai ka mangitip ba ublay tay kana le si ula ay ngi kum kinong snong jong kadong ka than sela ka kasap ka bakarpang le si banginyo ya kani ngalan ban pentebet pat khamtam ya ladi hakani ka kamele kai hoi wala hapdeng ki jingduna ki babun hapo snong
ngimdon ya ki jaka kilan met lani kita ki swimming pool ki ba ki kena ki jongi kin la ban pentebet ya ladi ni so thu ba ka jingi le si hapo wa ba ka jingi hapo swimming pool ka fair bak la bang tendre ni kmit lenti balamba ka ni ka jing ya shimmenta jong ki kun samla ki jongi ba nakaliang ka sengru kumju nyele ban bu ya ki jing dawa khmat ka sorka ba sorka ka di ban phai khmat syak ni ka kamji le kai ba syak ni ka dong ka than ba snong ka jongi ka bala penmi ya kum kini kun samla ki badon sam ba khnang ba maki ki nangla ban pentebet shu ka jing ya kop bat ka jing yo ka jongki ya ki medal kam dei ban kut tang hapo state level ringi ki kwa ban yo i bagi kun samla ki jongi na ka than chela ban ki ki than ru kin job bat hapo ka national ba international level te ban pen yo ban pen urlong ya ta ka jing kwa ka jongi ni so ban kentu ya ka sorka ban kentu ki bor ba dei pet ha ka bai dei ka sports kham tambe kerpang nam tak ni ka swimming competition kini ban bu ya ki jaka kilan met hang ti hapo chela ni nakaliang jo ka seng le singin sa shim ya kani kum ka wei kamat jing dawa ya ka bangin sabu akhmat jo ka sorka haringkat ka jing trelang bat ki brig badan benta bat kani ka jing le ka swimming ti bat ni kwa ru rombang ni kapor ban shimil kabu bay don lang ki press media ban kenturu ya ka sorka jela kala penmi ya ka meglia state policy sports policy dek basusi ka blong bahaduk menta umpala ban penteri kami kata sports policy ka jongi ngiyo i bahaka sports policy ki don shibon ki kendon ki bakumno on yarap ban kentiu ya ki kam sports bat ki don ru ki scholarship ki ba fair ki ba ka sorkar kala bu na ka banta ki samla ki bayok medal hapo ka state ka national international level ni semua ba ka sorkar ka di ban penteri kami kini kendon kenapa kanlong ka jing aimen sim bat ka jing yarap ru ya ki kon samla ki jongi ki badana ka state ba ki nangla ban pentebet shu ya ledi ha kini ki kami le kai ki ba fair ni so thu ha ba ki wan nanong kendong ki kemi ki kapa ki bahaya ngasem ki mlak ban kersan ya ki ban pha kum kini ki khna ki jongi menta boro shtayo ki hak ban wansa aslong na banta ban practice ki hak ban le practice apo adrenaline ki hak ban practice hawe ke jaka namar ba kim don ya ka jaka ngikan ma kini ki snap ki banai ki baladep sho ban le ship menta apo risa ki hak ban le practice apo gohati tang na benta ban yo e ka ke jing kilan met ka babiang ha ka jing pet jing kmi jong ki coach tingi so ba ka sorkar ka ban shim ya ka jing ki kli ban penteri kampura ya ka sports policy ban wanra ki infrastructure ki fair kam tam ya ki dong ki than ki badon ya ka ya kini ki kon samla ki ba penmi na benta ban mi khmat ya state ka jongi khna begini ki samla ki jongi kin la ban yo medal kumanga om dei tang state de kin yo ri medal hapo national bukum ju hapo international level kalau bukan sim kia alor kanika benta bat sikentin Argentina kini ki kon samla ki jongi ki ban mi khmat hoi na kaliang jong seng kani ka program ka bangi pelong mata kasni ka dei ka program bangin kit bok kit riang ya bi bapin la ban mi nang ni nasyolong ban poisuk haki jaka ka bapin pelong yang competition apo Gujarat boblei nong bu nong thau don lang ringkat bat pi ka jingya lenti ki jong pi bat kumju ru bapin yo ya kamet ka bokot ki khia bat bangi khmi lenti bat ka jingya jing tresitom ka jong pi le se pin la ban job ban yo ik medal bat pin wan ra kanam ko pura me ka jala ka jong i kham tam ye yang i kum kinong shong snong jong ka shala ko ko we te ngi kit bok kit riang pi ini di jing ai iberit na kaliang ka jong i ba kum kada kajing ai kit bok kit riang ba phila ban pendon kam ki haki jing don kam haka jing ya lenti ka jong pi tak adu ba pinda pendap ke competition ba adu benda pinda wan phai shala ka jong le yung sem ba snong tha te tang le kini kintin ngam le don shibun ko mo ong ka de tang ka program an kit bok kit riang ini kun samla ki jong i ngangi skam bu de nong bu nong thau don lang bat ki bat kin yo ya kamet ko bokot kya kham tam me kin yo kon wan ra kanam ko burom ka snong ki ba ko ka jala